Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP Nongstoin Circle haka arpau tarik kelalengkon kilalet banjurip ya ka civil hospital Nongstoin haka baki duk hot kaseng kilalap bakate ka hospital ka badon hasor Nongstoin kadang don shibun kijing duna kikatu kani kijing duna kiba kongsan baki duk hot ke FKJGP kilalap kalong kajing kapnya ka OPD kajing duna kinong tray hapo kate ka jaka ajing sumar kamtam ki doktor specialist kajing bampat don ka ICU kajing bam pat biang lut ki jajing tes bat kajing bam biang ki dawai bat ki we de kumta kinong yalam joka seng kila kan tujur ki bor badai pet ban pen biang no ya ki jing don kam bakong san hakate ka hospital bat na kalyang joka seng kan salik mi ru shaki bor badai pet ya ka kwat ka khia bat kan sayai but dia na ka banta kajing bha jung ki pat ba ka West Khasi Hills district gini kali ka seng FGP Nongstoin Circle yuan hakali jaka ka pemerintah ban le ya ka surprise checking habe de bekan ke hospital ke badan hangni hapo Nongstoin town area kene kalian ka jongi lawan hangni imot i ban ya kendu UMS jong ka civil hospital Nongstoin ring ngiwan hangni ba ngilap ba UMS udang shim leave mo udang dan haka syuti jongi ring wala kataru na kalian ka jongi ka seng ya nilayo ban ya kendu ya in charge jong ya ki in charge ki bayar dei berkan ka ki apa civil hospital habang ngila let support irung support ngila let ya ka inspection nilap sebur ki ba nakapos kapor bagi pai ba ki ya ut ya nam ya kan ka jing don kam jong civil hospital hakan ni kapor ngilap sya ba ka jing duna ka ba kong san kalong ba ka jing duna habe dei bat ki man power Kiman pawar yo i hangni ba naduk ki doktor naduk ki nurse naduk ki security naduk ki bakan top bet ki ba tre hangni hapo civil hospital yo i ta ka jingduna abagi le cepo yo i ba ya ka jaka OPD ngilap ba kade ke jaka ka ba khapnya ba ke jaka ka ba long ka bamla shu ban bamla ban page ban ya nujur pergi we pergi ki hospital na bar ngilap ba kani kade civil ke badon hapo Nongstoin town area ti habagi let support ru ngilet ki ward ba per ngilap chibun ki jingduna hakabi de bat ka jing thia ki ya ki nong thia pang ban ngilap ru hakawi ka na ki ward relate mentar kade ka jong ki klong ngilap sisa hangni ba ka jingduna ka dong ka space na ne ke jaka ka ba ngidon kam kerki ya kade ke jaka bat ben he le bat penya mar belai hang tu la phat yalang bat ki klung badang kha bat ya ki kin thei ki bompat kharu tina kalian ke jongi ngilayok ban ya kren bat ki bojo ko ke kya hang ne po civil hospital na kalian ke jong kiru kila pen pau ya kata ke jing don kam ya ka ban pen bon susu ya kaman pawar lande ya ki nong tre nok ta ne po civil hospital ti ngilap lu ya kawe ka jingduna kalong ba kini ki ambulance lande ke bagi khot kum ka mortuary van ban kit ya kinong ya ki balak flat no hang ni po civil hospital ngilap syaba ni ka mortuary van kam dan bat ki ki ambulance ru ki duna ba hang ne po civil hospital nagaling jongi kaseng katu ila lap sha ya ta ki ching la dik ta ki duna hang ne po civil hospital nagaling jongi kaseng ngin sashim ka senjam ba ngin satho sha ka sarkar ba kedai ka sarkar kali ban penbiang no wut ya kini ki juron kam po civil hospital kam tame ya ka ICU kumbagila mention mene ba ka ICU kan supply no ang nation pan kita kerpat syai sarkar bahkan penkloy ya kene ke ICU badru ya kaman power badai pet badai kmi ane po hapo ke ICU jong kene ke civil hospital ngin saya ibudin ya kini ki kam ke ba alek ale sikmat berdekat ka HSP West Khasi Hills district ya seshim di sejam bagi sa let seki bor ke bakam lor kami dia kene kam lap sebul di jumlah ne po civil hospital Nongstoin kita dilong kebanakong tolong ke ultrasound kat ku kucing lap ke jongi ke ultrasound ke mesin ke don tang ba doktor pada pek nang bata ultrasound dan nang ta doktor khamar rum dan nang ta kawai kalong ke ba kam kalong ke ICU
hadu menta kat kami ka civil hospital han Noston bade Kota Taru ICU hadu menta ka Bandon nang ta ini ki tes ru rubun kidang guna antam kini ki ka radiologis ka pathologis nang ta kan ka biochemist kita kimdon nang ta kiwe ru ki long ki ka tes ka duna pha namar ba kat ku mujing lap jongi kalong ba ki duna ki nong pek ki doktor ki bade dai pek ki ba ki long ki specialist bade pek kini ki ya kan ka tes nang ta kadawai ru habang ilai sapua ngi kendu i ki nong pang ki ong ba ki babun ki dawai ki mio nang ne re ki hap thit na saba yang hospital nang ta nio i ru ya gajidon kam jong kini ki private ward mah hang ne civil hospital nong stoin namar bani i gidon tang kini ki general ward te ka ba nakaleng ga jongi ni kentu ya ka sarkar galong ba ki de pen don no kini ki private ward nang ba ka kampen sup ya kinong wan tiap pang ngene ha civil hospital.